Ka Jingkular ya pi baro. Naga Good News TV ha ka kyrteng ka Jong nong penim Jong U Jisu Khrist. Ngi aingo U Blei, wala dorin kat lembat ngi, but wala penyo angi ka ni ka step, ala syua bangin ya ling bai ka ni ka sngi tungi ni puson, lyngkot naga ni Ka Ktien ka Jong U Blei. Kapang ya kaba ngala jid ya ka bangin ni puson, ling ba Jong ka ni ka sngi ka long, syapang ki Jingkular ka Jong U Blei. Lani God's promises ki Jingkular ki Jong U Blei. Mat kum da halor Jong ni ka pang, ka benta na Ka Ktien ka Jong U Blei ka bang pensyong nong rim ka bi David ni Jingiaseng ka long ka bang ilaban Syiem na ka shiti ka ba ka Jong U Petros ka linong ka baningkong ka dekot ka saw ki Kentien ki ba ong kumni da ki ba ula ai hangi ya ki Jingkular ki ba kraw tambat ba kordor bada kini pinyo long kinong ye yo benta na ka jinglong mynsiem ba kynja Blei. Habala pet yap no na kata ka jing pen put plak ka baha ka perthei da ka jing kwa brai. Ngajukan mau ka por ka bangi dangrit. Habangi kwa banyet hu ay. Yanu. Bat bakata ka jing et hu ka bangi kwa banyet hu ngim kwa bandan manu betip. Ngiju ong ya kita ki parlok ki bangi sngau syania. Bat habangi et hu iki ngiju ong promise manum itu brio. Dan ikular pa pinum itu yano. But ting ngiju parut ding pna mo na selang parut ding pna da ka bangi ong bakin bat ya ka kular. But ngiju snow thamula ba kata ka ka por ka bangi le ka por ka bangi dangrit. Ba la ka don kanu ka bangi kwa banyi thu ka balong secret ka bangim kwa bandan batip. Ngiju ong iki bagi ban promise. But ngiju pa yaki bakin kular. Bara kapor ka jinglong kena nga Syiem bakitu ki bala ban bat ya laga Jong ka kular. Ki bam ji thu shisha yak ai ka bang thu aki. Ngiju khamshania yaki. Henry bun si ni ha ka jinglong kena. Kalong ka ba ban bat wat ya kata ka bangila kular. Bun sin ngi pen khenno ya ka Jingkular ka jongi hangtu. Bat ngimla ban bat ya ka kular. Kalong kumta bat ki babon na pring jongi. Kalong kum taru ha ka jinglong brio ka jongi. Baya kitu ki brio ki babat ya ka kular. Ni khamshania ya ki. Bat ni snow thu ba kilong ki bala ban shania. Bat ya kita ki babat ya ka kular. Ni kham snow tunat ru ban don ka jinga day bat ki. Bat ni kham snow jan ru ya ki. Namar ni snow thu ba kilong ki bala ban bat ya ka kular. Bat ngangit bagay ka ni ka jingmut ka Jong Petros ru. Habaw tho akin ka shiti ka ba aru Petros ka lanong ka ba ningkong ka dekot ka ba saw. Hakabaw ong bakata ka Jingkular ka Jong Blei. Bada kata ka Jingkular ka Jong Blei ngin yo long kinong yo benta na ka jinglong mynsiem ba kynja Blei. Ngasngo tunat ini kinti ni ba Petros ubo. Bada ka Jingkular ka Jong Blei ngin yo long kinong yo benta. Perkat kinong yo benta na ka jinglong mynsiem ba kynja Blei. Habang inget hau Blei. But habang inget hagi Ktien ki Jong U. Ki ba ula kren hanga barapi. Day hangta banging Syiem yo Blei haga ba kynja mynsiem. Day ru habang inget hagi kular ki Jong U Blei bangin sa nuot laningin sa slur banya thu iyay siya U. Lingma ki jingduay ki Jong I. Wat ya kita ki bangim nuot banya thu hanu. Henry nginuot banya thu siya Blei. Namar ngitip bau Blei Jong I ulong bala ban bat ya ka kular. Ban namar bangitip bau Blei ula ban bat ya ka kular. Nginuot banya thu siya U. Wat ya kita ki ki balong secret aga jingim Jong I. Ki bangim kwa banan manu batip. Henry ngislur banya thu siya Blei. Lima ki jingduay ki Jong I na mangitip bau Blei Jong I ulong bala ban bat ya ka kular. Wat ya kita ki bang kumangalaong ki bangim nuot banya thu yano. Nge thu siya Blei na mangila ban siya ni au. U Charles Spurgeon hagakot ka Jong U kabul ay kyrteng encourage to pray. Classic sermons on prayer. Utho ya kini ki Kentien ma yang bu kumbakalong. Uang the best praying man is the man who is most believingly familiar with the promises of God. After all, prayer is nothing but taking God's promises to him and saying to him, do as thou hast said. Prayer is the promise utilized. A prayer
which is not based on a promise has no true foundation. Lanang super siyang ban kalah Ka Ktien kasi, ubriyo uba klanye haka jingduay. Uday ubriyo uba ngaypa hakikular ki Jong Blei. Haka jing shishahi ong Charles Spurgeon, ka jingduay kamday ayay, henry ka ka jing Syiem yakikular ki Jong Blei. Bat ban ong hau Blei, le kumba may malaong. Ka jingduay ka jing pentre kam yaki Jingkular. Ka jingduay hi ka mampensyong nong rim hakikular ki Jong Blei, kamdan ka nong rim kabashisha. Kumtangi skot ho, day habangi ngayt hakikular ki Jong Blei. Bangin sa snowtanat banduay, ngin sa snowtanat bani kren badu, lima ki jingduay na mangitip, bau Blei jongi, ulong bala ban syania, bat ulong bala ban bat, yakikular. Tu Blei kurku yangi, lingmay ni jingpuson, na kani Ka Ktien ka Jong Blei, ay kalong ka bor yang nga ba dipi. Bangin tip bangi syakriyo ni U Blei ubabat yakikular, bala bangi syakriyo ni U Blei ubabat yakikular tu ngin syania hau, ngin yathu hau, yak ka badon na po, jongi nginom set haladi. Ngin yathu hau lima ka jingduay. Ngin yathu hau, bat ngin yathu wajah kata ka beritam jong ka jingim ka jongi. Ngin yathu hau Blei lima ka jingduay na mau ni U Blei bangi syakri, udi U Blei wala ban bat yakikular. U Blei ngurku yangi tu ngin pendam haka jingduay. Kajingo ni Aisyah me ko try. Naman malong U Blei ubabat yala ka jong ka Jingkular. Yarap yang abat yang ngi ko kenrat ba iya bangin yat ling bayi ka digasngi. Ngen tip bangi syakriya me U Blei ubabat yala ka jong ka Jingkular. Ban naman malong U Blei ubabat ya ka kular yarap yang ngi bangin laban syania ame. Bangin laban yathu yaki ki beritam ka jingim ka jongi bangin yathu ame lima ka jingduay. Naman malong U Blei balaban bat ya ka mamalak kular. Syiem ingi ko mangingilong, yarap ingi bangin yat niya magini kaski. Yan yat na kani ka jingtip, mangidan niya may U Blei babat, ya ka kular ka jong me. Sngaw ya ka bango ka jongi, map ingi pop kirang kang ka jongi, barok ya bangi jupan sngaw si ime. Nama kini ka pana ka kyrteng ka batiang tam ka jong utray, bat unong pinim jong U Khrist. Ulong jok menementa bat sidiki arta ba, kiba bambam jukutru. Amen. Tu Blei kurku yangi, lima ini jingpuson na kani Ka Ktien ka jongu, nakabenta ka buram ka Jong Blei. Amen.